Sngap kumno jubab u Bah Ardent ïa u Bah Lambor Malngiang, u MLA barim jong ka Nongkrem constituency, halor ka jingkynthoh jong u ïa u Bah Ardent halor ka ILP. Ba u ong dei u Bah Ardent ba ïalam bakla ïa ki paidbah halor ka mat ILP. Katba u Bah Ardent u la jubab da kaba ong, ïa ka mat ILP ngam donkam ban batai namar u paidbah u la sngewthuh hi. Bad u ong ruh ba ngam donkam ban ïatai nia bad ki briew ki bym sngewthuh wat ïa kaba ki pule ruh. Jong ka Nongkrem, lada ngam bakla dei mynnin ka sngi. Dei mynnin ka sngi, kaba u la pyrshang ban kynthoh mo ïa nga ban ong ba shaphang kata ka ILP. Hynrei ngam sngewdei ba ngan pynshai. Namar wat u dei u paidbah u la sngewthuh kaei kaba ngi kren ïa ka ILP. Nga la rah ïa kane ka mat hapoh assembly kum u MLA ban ïatai. Hynrei nga batai kumno ïa ka jingpynbieit jong ka sorkar MDA. Ki don kiba pyrshang ban ong, to u Bah Ardent u kren ïa kata ka article 371. Ngam sngewkwah ko ki paidbah ba ïeit ban pynlut por ban ïatai bad ki briew kiba ym sngewthuh wat ïa kaei kaba ki pule ruh. Te kumno ngan pynlut ïa ka por ka jong nga ban ïatai bad ki briew kiba ym sngewthuh ïa kaei kaba ki pule ruh. Te namar kata ka daw nga ïeh ha ka jingstad jong phi u paidbah. Ïeng skhem, wat nym artatien ïa ngi kum ki nongïalam. Naduh ba ngi la ïaid lynti, ngim pat kylla ïa kata ka nongrim ba ha ka por mynshuwa ngan kren da kumwei bad mynta nga kren da kumwei, em. La phi ong ïa ka ILP, la phi ong ïa ka article kaba 371, ngim batai stad kum kita ki balia siang sdieh tang ban shu pynthame ïa u paidbah. Hynrei sngewtynnat ba mynta wat na pdeng jong ki u paidbah ki la mih shakhmat ban batai ïa kita ki kyndon aiñ thik kumba ngi kren, khnang ba u paidbah un nang ïoh jingshai.